ओके बॉस ओके बॉस Kawai ke jingja ke baju kamja ko yang repun sin ngi julam badon katu katni ke dekhar ki bakham le si pada katangi la bersaki leng bakani ka video ke bala viral leng bagi runsan social media kum ki Twitter Facebook bat ki we bakani ke jingja ke laja hapo khasiapan ke badai hapo gunung ba Delhi ha ke bala don arngut kinong tre jong kawai kedukan di umso besnahi lane ki local juice ki baju shong di ha ki road jong ki surok lalap de ki katu katni ki pajba bagi lakhlek lang bat ko penji ha ki te ki umso bat ki di saki breu balong leng ba ka kane ki jingtho kini ki arngut ki nong trei jong kedukan ki bom sim lapan pau kerteng ki la sha tit sha bom ha ki pajba handre don bok bagi bor pulin ki lawan pantem no ya kate ki jingja bat sim ti no daki ya ki te ki breu ya kita kiru paman ki bom sim lakhin snap ya ka jing im ki wei tang ban ban toy ya la di siman parutra jong te ka dukan ru ula sho ya ki bat it no si sendan ki pulin bat dei na kani habangi le sabar jong ka jella hapo jong ka ri india ngi don kam ban husiar ya ka pam ka di na mar yo don ki bakum kini ki jaj breu kala bat kata wat ya ka jing im breu bat shu shu ki breu jong ka te ka snong khasya pa tu ki laong ta ka ba ki jusan ya kum kita ki jaj dukan ban le di umso bat penja that yeladi bat ban pen pengat apa shit kesngi handre kalong ban ban ke jingma ya ka kot ka khya jongki namar ke jingle ru khlau jongki tai ki nong di local juice bat ki pajba ki labitar ki hadu kata kata bat shu shu long lengba kan ke jingtho pakam de shu kasin ke baning kong ha ka ba ki jule kumne ha ka te ka than handre kala juja teng wat house nam balala ru kumju bat halor ke te ke jingja ki pulit ki lakhandra ke te ke dukan bat ki lalap ya katu kat ni ki klong bagi labu ya ki penji ban penon kam ha ka ban khle lang bat ki te ki umso ha ba ki di sha ki nong thien kum ta ki pulin ki lakem no si sendon ya ki ba register case persa ya ki te ki breu ओके बॉस
ओके बॉस